Blay pikinang pet baro bat kumjo yaki subscriber. Te menta kindet nginya phasha ka khubor ka balami na po ka jela Uttar Pradesh ka badan ha po ka ri India ka jangi. Bat ka khubor ka long ba men sngi baar ka badai ka arpu arterek ubnai Desember usnam arajat arpau uwei shrieh ulak Knieh ya ka wei ka back pisa ka badan saulak tyngka. Na uwei tymmen ubakerteng ubagwan den ubasyang basa ka sinang sitapur ka bahab akatay ka jela Uttar Pradesh. Laang ba hadin ba unai shrieh ulayo ya ka back ka badan pisa saulak tyngka. Ulara bola kiu sejrang ding bola sei kumakatu ka neki kat sanspa bola tarik ketik pisa bola berat semadan. Palaang ba kaneka jingle jong shrieh ka ba ulat tarik ketik pisa kala poy kumakat ar hajar tyngka. Hadin gini ki breu ki laya i ba kate ka pisa kalawan her na jrang leer kumta ki breu ki lej ban boy sa kate ka jaka bat ki lap ba uneu shrieh udan ha jrang ding haringkat ba ka back pisa bat ya kite ki pisa ki badang sa pat ula shubrat lingkar sa jrang leer. Hadin ba shrieh ula shubrat kite ki pisa utrai ulawan ula penbe dah kaj henrai kaneka jingle ajang utrai ka klem seiso kumta ki breu kumbakat tu kane ki lej kiu sa jrang utei uding bani siam ya ketika back henry shrieh sim laai palaang batang kumahadin kat tu kat nepad shrieh ula shubrat hi ya ketika pisa ba ya ketika back siapa madan bat ha ka baye de bu ne try pad une utrai ja ketika pisa ula ang ba ula ra etek pisa saulak tyngka ha ka plajung u khnang ba unjua ban register ya kam jung u ha ka te ka snang sitapur ka badan ha po ka te ka jela Uttar Pradesh. Bat kaneka video pat kadai ka video hakabak u te shrieh ula berat ya ketek pisa padang ne phila ban i bakine ki arngot kila tam biang ya ketek pisa bakila ai biang shau te utrai u bakertang u bhagwan din देखा उधर वहाँ नोट है और भाई साहब पेड़ पे अटकी है नोट है भाई तो पेड़ पर अटकी है तो मत करो चार भाई देखो ये गांव का तो भी नहीं पत्ते हां भाई बोले मिलाए क्या नुकसान ये वायर है ये लो भैया ये जो पब्लिक बोल रही है फिल्म के नहीं एक ले चुके हैं चार आधा रुपया ये तो बिरवा भलकी है रे इधर भाग को te takane video mta ka janmet ni sa isyam yang pat ha ka wei ka video ka ban sawan.